Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empungnya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam. Islam, Yaum Mendar, Yaum Mendar, Yaum Mendar, Hari Rejong, Hari Rejong, Islam, Islam. Ki artli ki sang bhalang ba pau bha hakari lom khasi kata ka Ribhoi Youth Federation bat ka Khasi Student Union North Khasi Hills District Unit kilahir syaki bentas nong khapo jong ka Ribhoi District banjurep bat ban aim si mi ki nong song snong ka te ka thain ba kum ki sang bhalang ki nom ino yaki watla ka don ka jingpin ibor da ka we pa ka sang ki samla karbi anglong kum bala pau dang shan hakilat pathai khubor ba ki samla sang KSA na karbi anglong kila kershan bat dawa ba ka te ki snong khapot ki bahap hapo ka rai nongtung hima khairim ki dei bahap syaka asam Kitay ki arseng kata ka RBYF bat ka KSU haka jinghiar jongki haka nyaw tarik unailar kila thumu ban pelong ru ika jingle jongo ya ki khpep bu maus ing ki badon nadu kulong kuma hau lom kentang kasnong umat haba haka te ka jaka la sakhi bagi khat prasnong ki bahap haka te ka than ki hap hapo ka Ribhoi District jong ka jilla Meghalaya om kumba la kam jubor justi daka Assam penban haka te ka jingle ki nongi lam sang bhalang da ka lenti ka ba jai jai kila sha khang lenti penban haki pulet Assam habala poi haki benta kasnong jatalong kabala mi katu kat ne kenta ki jingya kawang thma ktin hapadang ki sang bhalang bat ki pulet Assam bat hadin katu kat ne por la poi saki pulet Meghalaya Kibala tuklar bagi te kisang bhalang kitay hok banlej Henry ki pulit Assam hadin bakila kongo kila ailat tang Henry ngut na kitay ki arseng banlej sa kitay ki lom kentang hauman rengkat bada kajing senran lang ki pulit baro arjela hadin bakilawan pai kinong ilam sang bhalang kila penpau kajing penramjur ya kani kajing le donbor ka Assam bat kumju ru ya kajing ailat ka jongki ya ka KSA kibala yo ban yu kejat hadu sabuda Bat nakaliang kate ka KSA kala perta slogan persya ya ka Meghalaya. Ki arseng kilo ongru bakini kisnong ka rai nongtung kimdei ki bahap hapo blok tu kombaladon ki bakeno. Henry ki deibe ki badang hap sapo ka Meghalaya hapo ka jing sensar khadar ka Ribhoi District. Khadu ki te ki arseng kila maham teng ya ka KSA bat ki bor na bar jella bakimbit ban muslia nang ne shakhmat hakini kisnong bat lada ki muslia nakaliang ki te ki arseng kila berngem ban her bat penkut sendon da ki lat bakin sashim and both sides will have to follow the very decision of our CMs of our states. It's not it. It is not a matter of Meghalaya. It is not a matter of Assam. It is a matter of maintaining peace and tranquility. Same thing will happen tomorrow also. Again, KSA will come. I come. All these People things who will- will suffer. And Your public will see, suffer. I'm sitting here. Actually, public will I'm suffer. sitting here. Sir, Just since leaving from all 2 this days job, before. official job. I'm sitting here. Since from 2 days. Huh. No network. Not what the Yes, I have to. We have to surprise them and they will understand. My people understand. Nothing will. If you stand like that, there will be a political strike. There will be let us maintain peace. Let them go. Will conduct meeting. You. Our chief minister. It's not it. If this area goes to Meghalaya, I will have to follow it. If it doesn't go to Meghalaya, then I will have to look after this area. It's not it. Yeah, it is not a matter of see Meghalaya, Assam, all this. I don't know anything. Sir, I know only Sikut. There is one sacred place there. We'll be visiting that. We'll look after that. Please, Don't worry. please, You don't just go for all these things. It is not about Meghalaya. It is about maintaining peace. You know, your police officer also with me. We are patrolling every day. Nobody can do anything here. I would not allow anything. Simply, he may be from Meghalaya, he may be from Assam. I would not allow anything. Clear cut word I conveyed yesterday to KSA that nothing can be done here. I would not allow it. And yesterday, I talked with your police officers also that nobody should be allowed in the disputed area. And KSA since yesterday, they have not. Go peacefully. We can go along with you. Listen. Listen, Secretly, law and order listen, problem. listen one thing. Our additional SPs are also there. Yes. There.
first of all we'll decide there, then wherever you go, because you are going through this road, no? Yes. If you are going through this road means everyone will notice it, right? People of Umlapur or some other, they will notice it, no? And then regarding the land dispute, they already take meeting, no? There, last 2 days before. So it's better by going there, by taking this road. It may take some incident. Kabaka do kalong jing pensay nakaleng jongi bro adli giseng ka KSU bat ka RBF ba hoy ngi iba ka jing kuntur pot umdei tanghane po sa budang lani hane po umman kadiru siti po yongkuli ndre balay ba nakaleng jong ka KSU ba RBF ni kampoy sa tegaka namar bangi iba labun ki uy pat kiseng balang ki bangi suban ay kublay ki balawan yu kajat sa tay bat ban ay mensim ki snong ki thaw ki breu sa tegathai ban ngi iro lang ba ki lat par kubor ba ki MLA ki MDC ki per ki ben ka parti ba per ki lawan yu kjat sate dita kadaw na kaleng jong ka RBF ki KSU ngi kamlet su sate tingi iba hang ne po ummat pat badah po subuda hadu man ta na kaleng jong ki MLA jong ki MDC lan ki breu jong sarkar ki khemo ni kjat ang ne le ban kli ban tokit lan ne ban wan yu hang ne spot ti dina kata kadaw bangi arli giseng ngilay murjumut kawai bangin wan yu kjat hidala de hang ne bangin syam ya ka e ka jigsisha ya ki jingja kabah kini isngi nagliang jongka karbi student ASEAN kilawan hadu ong ti sabda bankam ba kini ke area ka hapo jongka karbi onglong ni smuthu ba menta kidon arliang sarkar ki balai penbe yo put sam ndre ke ke bangi smuthu shai bangi tip shai ba kini ke jaka hangni kadi ke jaka jong kari khasi ji ila ban pen si shai kata dan yilaj hang te hamat udon ki bu mau chiing jong ka khat artli ki kor ki bahap apo nungtung kine ka pen sisya long ba ki khana pateng bat ka historical ka ba kani ka jaka kadi ka jaka ka bahap apo gari ka jungi bat sa ko wiro nagliang jungi khasi student yon ni da maham tinge khamta me KSA ba kambit banwan ban pen kulmar snong hane apo dispute area hane apo ki jaka jungi kumba ila keren seprang banagliang jungi lada ki sedang ngiru ngimbang se ban pen pai kliang dah bakam seni persya iki bat ni kwa banong ni minta kasni nila sulung jajai no bat nagliang jungi klem le kanu ban pen klumar lan ni klem wan hang ni ban pen thau kanu jing klumar ngi wan hang ni ban pen sisya ba mingi nagliang jong keseng ni don rangkat bat gi nong song sunong jong ki sunong ki bahap hapo jong ni ki border area khat pratli ki sunong ki bahap hapo jong ga nungtung sir jong ga right nungtung bat ikine kat pratili snong leang di keseng nyen don rangkat bat ki ni trelang bat ki rang ba snong bat nyen le ro ban pha ga khubor sa sarkar ban penbej no yo put usam bat ba kine ki jaka khat pratili snong kidai banwan sepo ga jela Meghalaya jungi lem da kunta nyenom la ban nailat pada kumoi pat kita jing penbej ni dawa na sarkar ba kine khat pratili snong kidai banwan biang sepo jong ga jela Meghalaya niwi mene nagliang jong ki pulit asam kimsya ingi baniat cetai Henry hadin gajingnya penbej hadin gajingnya keren nagliang jong ki bor pulit asam ki hak ban pendam bat kungu ya ke bangi ngong bat ndon balak ban khang ya ki kun samla jong gari bakin pej mene baniat menlek kat bamon hapok gari lejong ngila baniat mendai baniat tang katu kanengun dan ngila apoi cetai ngilungo bakibun ki dukhat jungiru ki bladon lupa cetai ni kene ka ni ai ka jung khuble ya ki dukhat ki balanang ya chakmat mene ni sabat tangkat no kali hang ni ndri bun ru ki bangla poi sakmat te bat kene long khubor ru sha baro kitu ki breu ki ba persang banunra ya gajing bom yas thu jumut nane kitu ki breu ki ba persang ban pen kulmar jumut ya kinung susunong jungi dah ka ba ki kam ba kene ki area nane kene ki jaka tahap apo asam ngila suthu syai ba kene ki jaka kade hap apo gari ki jungi bani kerman skam baga jing penbet jong arliang sarkar hapdeng jong ki chief minister jong ka Meghalaya bat jong ka jong asam bangila ban penbet baya kene ki jaka kan poi biang sepo ke jala jungi tang kita kin khimbiat khublai sibun mat chaprang ba kene ke area kamde ke blok tu kene ke area ka de ka right nungtung mundon blok tu ne kene de ka right nungtung bat ni kerman skam ba kene ka right nungtung kan poi sepo Meghalaya nimla bandong ba kani blok tu gade sha jengai ba nang ne kani gade ka raj nungtung ka badon la ka rukom le nyam le rukom bat hadu mentaru sisin sisnem kidang le nyam napo jong ka raj nungtung
Teng ni kerpat ru ya ka sarkar Meghalaya bahkan itu ya kini karya kini ki area ki jakah ni kum karat nongtung omsyu kum kata ka blok tu. Te kumbakan ot lagi stong kidan hapo jangan karai nong tong. Hagini ki po dispute area ki don kat prat lagi senong ki bahap hapo jongka rat nongtung. Nakaleng jong ka KSU bat ngi garbiaf. Nili ilang baka tu ki social media hakajing wan jong kini KSA ban wan ban dak hole ka jaka hangdo hadi hapo. Sabuda tu hagit tu. Baki ong go back Meghalaya, go back official Meghalaya. Te nakaleng jongi ka KSU bat garbiaf ngi lapan belang. Shan hi bat mentakas ngi lapoy hang ni hapo spot hang ni. Ndai onda lapoy hang ni pan hakajing wan ku jingi ngisyak hang lapat haki bor ka ain. Badi ki pulit jong ka asam. Te ngilaya keren bat ki ngilaya request ki ngila kerpat ki basya bangin lej hadong teh po man namar bagadang dei ka jaka ka bahap hapo ka Meghalaya. Ndai hading ka jingi keren ka jingi tainia ka bas slam bat ka ba scam ka ba nagaleng jong ki pulis ka bor jong ka asam ki khamsa yang iban lej. Te ki wan so ki plit na ka yang jong ka Meghalaya. Te hantu ngilayo ban ya keren lang. Te hadin pat onda lami ka jingi keren ba subasya ingi tang katlok aningot ki leader bang niyo balin yu kejar hang teh po ketika jaka hapo umat bakadon ke jaka hang tu ban prisya bakadai ka Meghalaya bakadon hang tu ka lumjing tap jong khat atli kisnong khat atli kikur nadu kikur stand bat kikur pale bat kumta terter tengilawan yu ak kejar hang teh nakaleng jongi kinong ngelam jong ka RBF bat KSU ngilap hang tu bakadai sisya kumta bakajaka kadang hap hapo ka Meghalaya. Te kapapesngo si ingi papesngo ingi pat balai ke KSA pat kawan hadu hapo sabuda banon ong ingi go back Meghalaya go back official Meghalaya te ngi hangani kapor daka jing pensisya ya lajong ilawan yu kejang te bada ka juga por ngi kwa ban ong lane ban ai ke jing pensaya hangani kapor lang baki press ki media ki bagi ilan lumba kani ka video ba khamtam ya ki KSA ba kimde ban sedang shoot anes khamat ban ong kumta namar balai ngi hap yu boro markel yang balingi ong kumta namar bangi ngi kamdi bangi basdang nengkong kasdang nengkong ke KSA te hendre ngi pat ngi burom namar balai ngi perkhat ba ki karbi kamdi bagi dontang hang ni hapo sabuda lani hane po umbang hane po ummat ni ki donro keleng jaka jong kene ka thanya dikasi jongi kamtam hang te hapo nong po ngi hendre ngi pat ngi dang burom meki te ka jing burom jongi ngi ko ban kentewi ki ngi ko ban request ki ba kimdi ban sedang pat lang ni syakmat katu kila sedang ngako bagi sange no ndila ki sedang biang kamut dengiwan hakasin gabar klem jingya kral ngiwan baik daga bor ka jongi te hangani ka por iko ban ong iki lada kisdang ngin penkut mangi te nakaleng jong kaseng jongi ka RBF te ngi ay ki ba kimde su basdang ni sakmat bat bakidiru ban ya kimdiru ban pendik ya ki beri jongi benah po umat namar balai lada ki pendik mingiru ngin sa pendik lang ya ki wepat benah ki area ki ba ngingi don te kata nakaleng jong ka RBF i pensai sa ki baro bat hakani ka sngiru kadi ka sngi ka bangiwan daga jinga keren ka bajai te lada kim sange kamut hadin ngin sawan pat da kami kelenti ke bangim lak ban bakli pat